Te mentang wara shpi ke jingethu khana shapang kene ke actress Juhi Chawla bat une u aktor Shahrukh Khan. Kine kide kita ki aktor actress ki baju trailang hakikam ak film ki jongki hakipor kisngi ki bla depno. Bat long une u Shahrukh Khan bat kene ke actress Juhi Chawla kila sedang ke ban yatre ringkat ya kaban aklang ki film ki jongki dei nadu usnem shi hajar khandai spa khandai punyau. Bat long kine ki arngut kliate ya kata ka benta bukumno bikin ya don bentalang ya kaban ya aki ki film ki jongki katu katne ki bangila yoi ya ki jinga training kat ki jongki haki film ki jongki. Bat long ka wei ka film ka bamaki kila penmi kade ka wei ka film ka bayat yeu bah ka duplicate ka yes boss ka dar bat ka phir bi dil he Hindustani. Kine kide kita ke film ki bakine ki aktor actress khamtam e une Shahrukh Khan bat kene ke Juhi Chawla kilia don benta ya kaban ya aklang haki film ki jongki. Bat ong une Shahrukh Khan bat kene ke Juhi Chawla ki ya deshi parlok ngamla ikban batai ya kata ke jinge ik bat ikata ke jinge sngu jan ke jongki haka jinglong aktor haka jinglong actress ke jongki. Namar kane ke Juhi Chawla kalia don bentaru bat une Shahrukh Khan ya kane wei ka tim kaba une Shahrukh Khan ula shim haka IPL ya kaba keri India kelas dang hakisnem kipor kibalalekno. Bat long ya kane ke kenhun ula ai kerteng da ka KKR Kolkata Knight Rider. Bat long une Shahrukh Khan ula ya don bentaringkat bat kane ke actress Juhi Chawla ya kaban ya trei ringkat ya kaban penmi lana ya kaban yadon bentalang ya kaban kershan iwei hadin iwei khamtam e ya kane ke kenhun ya kai ke jongki. Bat long kine ki arngut om tang ha kane ke jingale kai IPL rekli ya don bentaru hashibun ba ki film lana hashibun ba ki benta ki bakine ki arngut ki trailang ha ke jinga sngujan haka jingyalong parlok ka jongki iwei hadin iwei Shahrukh Khan ru uju ai ke jing kershan ya kane ka actress Juhi Chawla bat kane ka actress ru ka ju ai jing kershan ya une Shahrukh Khan na ka wei ka por ka wei pa bat long ka e ka blajia haka por ka bu Shahrukh Khan umat ka jing e ka bakraw haka ba yadei bat ukun ujong u Aryan namar unu ukun ujong ungat hakata ke jing di drok ngalaban ong bat u hapru hakata ka benta khamtam e bat kine ki an ki kanun ki bahapo kari India. Bat long une u Aryan om tang unong di henre udeiru uta uwei unong supply ya kita ki drok adik ya keban pensapriang hapo kari India. Bat dei halor kene ka benta u Shahrukh Khan ungat pedeng ke jing e ka bakraw na kabenta ke jong une ukun uba e ujong u. Bat long kene ke actress kawani keban kershan radba ya keban don bentalang ya keban ai mensimlang yu Shahrukh Khan ya keban yale ya kita ki jing e kiba une ukun ujong u hap peding kita ki an ki kanun kiba hapo kari India. Bat long kene ke actress ke juya don benta bat une Shahrukh Khan habaro ki bentang alaban ong bat Shahrukh Khan ru ujudon bentalang bat kene ke actress habaro ki jing don kam bat habaro ki jing e ki bakine ki arngut ki ya kendu ha ke jing im ke jongki. Om syamladei kinu ki benta re om syamladon ha kanu ke benta bakine ki don ni kata ke jing ya it samla lana ya kata ke jing ya it iwe hadin iwe re kine la ong ba kisulong tang kita ki parlok ki biya jantam haka jing im ke jongki bat ki jua kershan iwei hadin iwei na kawei ka por shkoi pa te haka ne ka por ka bamta ngam shimladon shibun ki benta ikaban wanra lani ikaban yatu ya ka story ke jongki ne ki arngut ki aktor actress ki ba paunam ngalaban ong hapo kari India bat wata ka pertehi baro kawei namar kinongwei khamtam ki risep ni ki ju yab bidha yo une u aktor Shahrukh Khan
Nomor udai u aktor banang maha ikban pen showbiz ikinung pej haki sngi ki por ki bamen shwa. But wat hadu kan ne ka por ke bam taru wat la kila no ka karta ke jing im ke jungki henre ki dang don ka takasap ka talen ikban pen i shki paj ba ki bahapo la kari ke ba ije ke jungi te tangki ni ki kentin ke kendian ku belai shibun